Na ka bynta ki khubor ba man ka sngi, peit bad subscribe ïa u Antor News. Da ki dur statue ba saiñdur pynwandur u samla Mario ban kynmaw ïa ka mynnor shaphang ka jingngeit Katholik ha Laitumkhrah. Ka Pyrshonbah Laitumkhrah kaba dei ka jaka kaba khring bha ïa ki paid Khristan ban wan ïaid riewblei ïa ka Eukharist bakhuid bad baroh ki kwah ban ïoh bynta ha ka jingrwai ryngkat bad ki jingïaroh. Shuwa katei ka sngi, ki paid U Blei ka shan niam Laitumkhrah jong jylla niam bah Shillong ki la bun kam ban pynkhreh pynkhreh ban pynïaid ban pynitynnad ïa ka lynti ïaid ryngkat ki jingpynkhuid bad ki jingriam jingshna ba pynwandur ha ki bun rukom. Ka 10 tarik u Naiwieng ka dei ka sngi pynkyndit mynsiem ïa ki paid U Blei kiba wan ban ïohi ïa ka jingphalang ki dur statue dur blei bad ni ki tyngshop kyntang. Ha khmat jong surok Dhankiti la pynïeng ïa ka dur statue Khasi ha ka riam Khasi ka beit por Khasi hyndai ba kumno ba pyni ba ki jingwan kiew ka jingngeit Khristan ha u lum tyngkong Laitumkhrah ha ki por mynshuwa kaba dei ka ïingmane bah mynta. Bad ha kane ka ktien im sngi la thoh duwai man la ka por. Katei ka jingshna dur la pynwandur da ka jingmut uwei u khynnah samla u Mario ïa kaba la shna da ki mistri ba tbit katkum ka jingbatai utei u nongthoh nongdro dur bad pynwandur kaba don artylli ki knup bad kaba pynklik jingmut ïa ka jingpoi nyngkong ka jingngeit niam Khristan ha ri Khasi Jaiñtia. Ïa ka Pyrshonbah kaba long ha ka 10 tarik u Naiwieng ha kaba ki lyngdoh sap blei bad ki paid U Blei ki jong ka shan niam Laitumkhrah ki la khot ki wer ïa ki para bangeit sha ka Pyrshonbah Eukharist pynwan. Ha kaba ïa ka Mass bakhuid yn pynlong 70 jan mynstep ha lum Calvary da u Most Reverend George Anthuruswamy, u Vice President ka CCBI ryngkat bad u Archbishop Victor Lyngdoh ka jylla niam bah Shillong bad kan bud da ka jingïaid procession ban sdang ha ka por 1 baje mynsngi. Ïoh paila nai kumne to. Ne shna da artificial intelligence. AI, shna da AI ne. Ka ïaid nyngkong na ka theme hi mo, kaba ong to duwai man ka por. Te ngi kwah artat ban pyni long ïa ka jaitbynriew jong ngi ruh mo ba ki, na kata ka theme kaba ngi ruh kum ka jaitbynriew ngi dei ki briew tip Blei bad ki briew kiba duwai man la ka por. Te kata ka ïingkynti ngi kwah ban pyni long kata u paila ïa kata ki briew, ka knup ei ei ba ma ngi ruh kum ka culture ruh ngi burom ïa ka culture bad ha kajuh ka por ruh ngi ïeit ïa ka balang jong la jong kine ka, ïa ka niam ka rukom jong Jisu Khrist jong ngi kein. Kong ka i don jong kane ïingmane bah mo. Kita ki Khasi kiba nyngkong kiba la ka. Ïa kane ka long kata ka, ki khot ki phareng ka tribute ïa ka jingwan naduh mynshuwa hyndai kine ki phareng ki phadar kiba wan ban missionaries kiba wan sha kane ka ri jong ngi ban wanrah ïa kane ka niam ka rukom jong ngi ïa ka jylla ka jong ngi ka briew u Hynñiewtrep jong ngi. Jingpynwandur kaei kaei baroh khoit ki leh lang kine ki rangbah baroh khoit ki ïa. Hynrei hapoh ka lai taïew mynta hapoh ïa ka jingpynwandur, ka jingpynwan kine ki shrong kiei kiei jong ki briew, kine ki knup kiei kiei. Fiber ki thermocol, kine ki knup kiei kiei ba ngi wanrah te ki long kiba dei ka ki original. Original beit. Kine ki jaiñ ki. Kine ka la long ki ball mo ki. Shu ai rong ki. Hawti kane trai phin display man la u snem ne kumno ne kan don ka jingpynkylla? Ka jingpynkylla ka lah ban don hi katkum ka theme. Ka sap ka phong ka man u Blei ka te da dei ba ngi pyndonkam hok ka sap ka phong ka long, ka sap ka phong ka dei kaei ka jingai sngewbha na u Blei. Hynrei kaei kaba ngi leh bad ka sap ka phong ka dei ka jingai sngewbha jong ngi pat.